ban kersan jika parti ke jongi kum bapila kersan hagane ke MP ke baladep bat ngangai skem bau blay unai ya kata ke jengai ke baskem ba ke jingkersan ke jongi kanong ke bajop bat kan poi seketong jong ke jingjong ngangan don kentin di kibai-pat ban pensengau hapi ndre kerpan epi ban ya jingkersan lam ya ni ki kandidat jong ke parti bangin poi seketong tangine ki kentin ki pakendiat kublai sibon. Kublai cibon ma close roy na benta gitu ki kentin jong hi ki ba pim sngau hongi kane ka meeting jong ni kadai ro si benta spang ka jing cha jong party ya kanang rim jong ka party pim sa na sngau jo na kini ki rangba jong hi ki ban kren hat bai dai ya kanang rim hat badai bar ka party jong hi hakane ka por te ta kum nei hi na khot saya i samla ni maya lamare ibadai e kertong jongi na umulong mukla nanti sumawan semai hapra to hagaban kong ngimla klem dapat pa wajus ngongu kabakra iblai nganget uni reus nemu batmai u arjara pusan bengijang ngadon ya kajinget ke baskem batma pi baro pidon ya kajinget badai ublai upayalam ubotin belti nado kisnem ki belayat no syadin habang yo ya kani kisnem ke batmai dak baburom yu chairman upapanyat ya kani ka meeting hakani ka step Presiden barang pak jangka parti upaya dan rangkat batni akan dikapot yagi nang yalam kita kat ke eksekutif jangka parti VPP hi kasngau ban ai kublai pi naga benta kapor ke bakordor ke jongpi nagawai ke jaka syakawai ke jaka pilayat banlet ban yatho yo pait ba jong ka jala ka bait jongi ya ka jing koridor ka jing sensar kadar ka bakhoy ban kham tam akan ka step na ka benta jong pi upait ba jong ka dong ka than kebayawan lang ban sakhi akan ka meeting ani ka step ngasngok hap ban ai ku play pi na ka benta ka por ka koridor pilai nakikam ki jam pilai naga yede kaya tiek kayo nrai kapendap yanga kapendap yangi kum yigino yalam jaga parti jaga jingkemen namar habai I bapiyeng itskotho bapidon yaga mesim kabatrang banwanra ya kajingkela kabaga parti VPP kadon te nagaliang jonga kajingpen itu nagabentaya de kakarteng jonga udai umastar nehamaya lamare nagani kasnang umulong bat ngadai ro uwei nagi kartong laneu kandidat ubaga parti ka ibit banding yale nagani ka constituency san mukla umulong te tangkum tahi nagaliang jonga kajikpen itu yala de tegai ka mangakwa ban yatho kai ka mangakwa ban pensengau hapi upat ba kum usamlahi ubadan ya kamersim ka jingkit kle usamla ubadan ya kamersim ka jingtrang banwanra ya kasensar ka kadar ka bakhoy haka jingya lenti ka jinglong samla nado bami kani ka parti VPP ngasngau ban aingo yublai ban ngadasngau ban aingo ya ka state election committee jangka voice of the people party VPP kabal ibit yang ban ay kani kala ban long kum uway nakikartong laneu candidate uban yeng ban ay reng ya kani
election MBC arhajar apulsan sasisin ngas ngoro pan pau kajing sngongo yublay ubalasay ya kinang yalam kibastat ha kani ka party kabait jonga jongpi ka party VPP ngimla klem da pan pau kajing sngongo bahap pedang kajing do jingkerman jong kajat benriu ublay usay ba Arden ublay usay EMP badan buram jongi Dr. Ricky kaplan kajing do jingkerman jong kajat benriu ngisngau ban aingo yublay namar kami kani ka party VPP ban ai ya kajing kerman balai bangaong baka party VPP kadam kajing kerman namar haka kidon kinongrim kibaskem kidon kinongrim kibala ban ai kajing sngan kajing kerman yang apat ya pi kinong song snong jong kajala kabai ke jongi ke Meghalaya te kumbangaong ngiras ngongo sikat de ublay namar usay ya kinong yalam kibadan ya ka vision kibadan ya ka mission bat ka mission ka vision ka thong kajing angnot jong ka party hi kadai ban penimpat ban penbahapat bat ban penkelador kata kadi ka thong balai ba kani ka thong balai ba ka party ka boy kani ka thong kumbangaong namar di barok hitip bat ngangai habaong ban penimpat kamut kadam kajing yap ka bakrau haka sencar ka kadar kari bakajat penriu ka bai ka jongi ngimla ban len PPI pisaki lagi jong kadang kajing yap bakrau nama sencar la sencar bai ka bor jong ka spa la sencar bai dang da kita kiba don haka bor la sencar ya ka jela ka jongi da kajing le don bor kajing sensar ka banyau siliang khamat kajing sensar ka bau pai ba uduk urangli dan syo ya ka hok tang ban ndres ya ka voice la ban ong na ta ka daw ngasngaw ban aingo yublay ban ai kublay kerpang iba Arden ibalami sa khamat namar kawai ka bang kwa ban ong ya pi kilok kibai jonga kiparado kiparasnam kathong kajingkerman hi ya kari bakajat benriu nang ne sakmat kadai satang kajing sensar ka bakhot kajing sensar ka bahok ka bangi ong ka clean politics tang kata hi ka bala banwan ra ya kajingkerman hapadang kari bakajat benriu bat kanongrim jong ki political party kepada ni kata nganut banong bakadai tangga VPP kepada ni ka vision ka banwan ra ya kajing sensar ka bakhot ha kani ka jala ka bai ka jongi nakata ka daw kilok kibai jonga kinong song snong jong ka than kai ka banga kwa banong ngi kan mau kari India ka bai jongi haka sensar kadari ngimla larengi perta presiden barang ba umla bangle dalade marway lado perta kano namar bakaris India kabe ke jongi ka sensar hi kadi ka sensar pat ba nakata ka daw ngakwa ban pen mau ya pigi pat ba bidan ya kabor rangkat kajing kersan ka jong pi ngam artatin sachisin kari ba ka jaj benriu kan yo ipiang ya ka jingkermen langba ka jingkersan jong pi ya ka voice of the people party tenata ka daw kapor kadang don kapor kadang syak yang i par kapor kala biang bangin amang lango sa ajo kadai kapor ngin yang rangba ngin yang dap kan thai dap sinrang pan a ya ka jing kersan ka kti kamon ka kti ka diang ya ka voice of the people party kebayalam di ba Arden Milar bersama kenang ba kajing penimpat kajing penbahapat bat kajing penkelador kan wan biang ha kani ka jala ka bait ka jongi krempet lang ba ka voice of the people party ngadon ya kajing net ka baskem ngin yo ya kata kajing kala ka pura ka jaj benriu ka bait jongi ngamdon ai banong ha kani ka por mari president in sepenshai yaki nongrim yaki ya ka thong kai kajing thrang
jongga Voice of the People Party tangkata hi nagaliang jonga namarki tangdan bon kiban kran hadin jonga kublai sibun ban ngak don man penkan maro ni kapor naga benta ki parlok kibadon hapo kasan mukla konstitusi pan pesngau bah ban ai kajing kersan naga benta jonga kumu kandidat kenang ba kajing mut kajing terang kajing angnot ka thong hi jong ke parti ngin yo ban pendet rengkat kajing kersan kajong pi ublain kurku naga benta jong pi wei ublain ya lam ya pi agalin ti yat jong kajing Indonesia kemat kublai sibon ublain kurku ya pi Kublai Cibun samla rangba namenta gitu gigintin jompi kiba bila ayangi samla kat samla tungin ay jing tap kiti ne samla sajisin dak bakham jam Kublai Cibun kumta ay kumne ngakot yaw saway ni ki samla bala pau ba hagani ka than jung isne para ga jula jung hi bro ko way bangi chai tip bat bangi chai itho kum technology da khasi hagani ka por ngakot ya samla yawan mi maria ban wan skmat ban ai ngi ka jingkren samha samla wan skmat nongkong nong chat nge ai ngo yu blai bala ai ngi ka met ka phat ka pokoi ka pakya bangila don menta hani ngai ku blai ro yau chairman mopanya yakene meeting uma chanbor bala long lu ku mu candidate nate na po modok ledang constituency ngai ku blai yau president barangba jongi bala pelai ya kupor bani don menta ban ngi uba arden u treasurer jong ka party jongi uba prosper bar ki wei ki dikot jong ka party bangamla ban ngi kerteng ngai ku blai bagila wan senran lang ya iba bar ki wei ki bat kamtam yapi ki paipa kilong kume kilong kupa ki samla ki kena ki berit ki bayadon hani ngai ku beli ba pila idon mentalang hakane ka beting ham tas ngi ngayeng kumuta kertong jongka nyau nartiang wajar constituency hakane ka MDC election ka banwan ngadon banong artili ki benta hak menta kesngi hoi ba arden presiden barang ba jongi insa pensyai pihak kanong rim jong ke parti handrai ngayeng hakane ka benta ngan pensyai pihak badan artili ki benta ngi kum kari bakajai bendil jongi laringi pek kat kum ke population bagi don hapo India ngi hanot is ngi don tang lai point nyu pupra persen hanot is ngam ong tang khasi jantia jongi ngamong ta parado prasnam jongi handrai boro hanot is kawai ka kwa ban pensyai ban pau supi larim ngi ken bat habagi don paranot is tang lai point nyu pupra persen kamut keberit bhala ngi ken ngi kum kibaror parado prasnam khas jongki khasi jantia jongi idon tangkat no keberit ba tikata ko wei ko ban pau yupi ngidai ban itali ngimdai ban ken utau dei nakata kisnong utau dei nakata kisnong mister a dei nakata kisnong mister b dei nakata kisnong ko ban pau yupi ko ban nong yupi ngidai ban itali ngi kum kinong yalam jo ko party ngidon ki ba riu champang ki ba start ki banang lari pek mana kini dang kini ke bejia bagila pensyai do mana kapor kadon ko wei ke private university ke bai ke bahak ban puli doktor handre ki paraguru jongi ki mla ban pendap ikata kasit la Israel po YouTube ngala pensyai do kita barki no ilam juk parti ro ki berlang bastat khamtam ya isar berat bingila budin ya kini namar baki paraguru jongi ki mla ban pendap ya kini kasit tingila ile ki budin ong lada ki paraguru jongi ki mla ban pendap ya kini kasit ti ai yang ni ki khasi jantia ya ketu kasit ngi kum kino yalam ke parti ngi perkhat hakata kur ko mdei ben yo jong jumun toy tang no ta wei snong handrai dei ben yo jumun toy ngi ki parado prasnam jong ngi ki khasi jantia te hakata da ngaskwa ban pa pi ko abong idon iwei ikna bayo hakato kasit kum bakat santeli kasing ila jandu handrai ngi yo kata kasit ki yo ki parado prasnam jong ngi ki khasi jantia iwei ikna idei na gane ka constituency nasneu aingo ya ka parti baki don kita kino yalam ke basyampang ki bobot din ya kita ki kendon ki kita ki lar ki lenti bagin yo jum to ya gari ba jaj benri jongi sechise ngai ku beli ya baro ki no yalam jo ko pati ti hani nganam sim thani kata ko por jong pi indoni ba presiden badon burom jongi ibal sa ai shu kata kanong rim jong ko pati ba ni ya kran shu ki kita ki bedai hani ngas ko ban pa pi su ko shu kahok kadai kahok jong pi ngasi yo snow gidon kita ki kentien bakin ong kin sarul MIT kinti juongi hite chinong idauruli tiengi pai ba ngau kwa uang IPI gamga party
nga gam kurtong yang ka WPP wada emle am to do nga emle gini ginong ilam yang ka parti gwanang gi champang gam UMP yang i UM burom emle gi songut wada emle yang i ini tem to do gite do spokesperson yang i gi bro gi champang gi wanang gi wastat dalile gate uang gi gate ketin role i ga nga lagam kurtong yin skam ini dalile gun mo bhai te kentin emgi tagi ang gi dai i ko hok yang pi go wis go wi go vote to khan ga myo gi ong te kentin rule ite kwa personal ju pi do che de clear to go hok yang pi to em go te kenong rim yen gi te kenong rim dalile gate ketin rule i ga nginom ai lag bakan ji agum ta ngila penbiang ki kita gide gi an gi kendon bangila bot lenti ngila bu kita ki ngila penbiang lon the one thing ya kata pendon ni kata ko hok jong pi hi ko we ko vote ru keno ke ko hok jong pi nama ngi magari demokrasi kemde bang i makata gari dictatorship ngi magari demokrasi tikan don be kata ko hok jong pi takan ma bhai kata gun bo hai te kinte dalile kate kinte rule jo yo gi kam yo gi dalile terus je sel ekuble ko parti warjit inga gamu te kurtong ha bun kita ki wa apply kita tiket hendai ku beli ya ki kertong hamta mereka ni ga wajar le bun kita ki kertong wa apply ki tiket hendai ke parti di yoga kita do kertong ku beli ki le mem di dahun ki kerchan lang ini ku beli ya ki le ora gitu ki kertong wa apply ke tiket nani na narti yang wajar constituency oh ngale kam kenong riam ku parti kawang Macan bor, mau chairman orang kamu dah joyo dengan teknologi jekasi. Oh, ngalem to dang ni, udah bodin kaya ini nongrim yang ke parti. Dah selama jo bodin kau, em kau kita ke nongrim clean politics, klaim kita ke bamsap. Dia le open chip ba, dia le agar orang ke bor ke sab giwa dia yang ngale ada penci ba kita. Teh oh, ikut boleh biang asal cisin. Udah senau komen no, udah jiat ke parti yang ngau, udah senau kita ke nongrim yang ke parti, udah ya hap sekian go, udah nongrim ke walai yang ngasuh dugat ni le. Ikut boleh biang asal cisin yang ke parti, udah jiat yang ngam kita kurtong. Yang ni narti yang wajar constituency. Oh, lalu jir ganga, lalu puam you bid ganga hite, ngale huno kurchan you want tiket gi. Ngale huno kurchan hite. Tang udah jir ganga you bid ganga kermeno. Pila orang gi pai bayang narti yang wajar constituency. Secisin ukur pada PA ketega, ketitimon ketidiang ketega vote yang pihak di MDC election. Hanga simbol yang pra hanga. Te ingo yu belai jisin wadi kemet kepat go kia keman kesni go deman kam ni wadi pengat wadi emlang ini dah aku belai cibun jisin dah klam cu presiden orang ba yang dang peci cu kita kenong rim yang ke parti yang dah orang dang mem cu deketin wadi klam dong aku belai cibun jisin waro wadi MP ini jisin aku belai cibun hapra aku belai cibun iyo belai perkukur do itu Kublai Cibun samla Yuan Mi Maria. Hakani kapur ngakot igini kandidat jungi baro kiba idon lang hani banwan kamat hani kandidat. Mark Roy wan kamat. Kini kidai ki samla kiba POE bagi dai ki kandidat jungi ro. Khot kana engage ni kamat bani thoi bi kini ki samla kim jodon ha ka politics meno. Yala diro ngam jo don ha politics muno kadai ke sin modang kong ingi kum ki samla bang imi shkmat kajing mi jong i shkmat ha kam politics ha ka juli jong ka politics kadai tang ka wei kadao kaba pili osngeu nei samla nei maya la kren mai kwa ban pendim biang ban pen bhapat bat pen keladuri ke jai tu jongi to pet bhai kini kertong jongi ki bangi don kidai ki samla kiba don kata ke jingkit kle kiba kwa ban mi shkmat man ai ke jing krisyan ke papura man ai pi yang kata ban rai pi yang kata ke sinchar khadar bakhoi waram kini ki samla kiba pi o kmat kidai ki khun ki ti jong pi kidai ki bahai ngasem jong pi kidai ro kita ki samla kibala trang dik ban long kita kshkri na banta gari bat kajat ben riu jongi to da pikwa ban shandur ngi dia itu kita perlu jungi berana ni surok sabawan kami sekemat sini dia.
Đi rất đẹp. Sajisin khot dia pi ban ai ke jing thap ti na menta kene ki samlarang ba ki bela ai kata ke bensim jong ki bela ai kata ka kila len ladi na menta ke jet briu jongi na menta ke ri jongi tongin ai ke jing thap ti ba kham jam sho sho play shibon te kum ta kum ni nga khot ye ba arden bin wan shikmat ban ai ke jing kren ban ai ke jing penchai ban ai ke jing ka yangi bai nang pen scam show show yangi ha kata kanong rim jong kesinchar ka khadar bkhoi ba shim mi ko por batun loy agani kapor laga ba buram yo nong pniai jongani ka jingalang ba shanbor mbai bulong unongilam ba ka party kala ibit manbu hagaban page ban kmi ya ka West Giant Hills District idon ru kiwe ki paran nongilam ki bon bani sunran lemingi lalu iba gross parent thiang iblong treasurer jo ka party ba marbot khar bulong president jo youth wing Samla Nathaniel Mauri ubelong u secretary juga youth wing idon ru ikong Philetus im ibelong ka president juga women's wing ba Clifford Nengnong ubelong wayna ki nongilam jong ka party kidon ringkat bangi hagani ka por ka pamata aso malai kublai ru ya ki nong pnya jong ni ka yo ya ki nongilam snong ki bala ala dingi bagian pelong ya ni ka jinglam pat ba hagani ka por ka pamata ki candidate baru kiba pilih kiba don ringkat bangi naru ba close roy nang tang idon ba Dr. Samli Nehemiah Yuanmi Baba Shambor kini kilong ki kertong kiba don hakani ka por ba kani ka jaka lembat kini kiri rong ba kiba don ringkat bangi ba thi kiba don ringkat bangi nang tai ba rimi bat kham tame ipi ki pai ba kibawan ban sngap ya ga jing penchai ga jungi ki nongilam joga voice of the people party ya so ban aingo you play ubla don ringkat aga jingi atlinti ga jungi ubla da ubla ker ubla ri ubla sumar ba pala ingi ni ki jingmai jing men saw ni ki jingpang ga jing shitom kumning ilong kumeng ilong de ga jingi ga jingi snei ga jungi play brangaila dingi bengila ban lek keleng keri ban pensu thu ye ki pat ba nong song snong bagin snuthu shai haigabre bat ka sinchar ka khada ngila pelong bunsin ni ki jingalang shikini ki dong thai but ngim da don kam ban kren ye ka ju kamat ka bangile jukren ban yathu balai bangi seng ye ka party kipat ba kilatit bat kumbagalong ngisno thu shai ngim bakala mau pat ba obala pai shaka voice of the people party kamde bu pai de jing song shit kamde bu pai de bu yo jimen to shimen upai ban ai ke jingkershan bat ban shim ya kata rai bangin ailat ya ka voice of the people party bat baki nongelam joka voice of the people party kinyo ban sinchar ya ka negeri ka ba e ga ji ngannum bakala ban ong bagi patba kibal krishan ya ka voice of the people party haka MP election kila dep ban rai ban pinskem baga jingkershan ga jungki kamlong tang ya ke MP election mereka long hadu usnem arhufra kata gade ke jing shisha kadai namni kata gade ke bangi kum ki nongelam ni snotho habangi lek keleng ki pajba kila jet lupa ya ke voice of the people party hadu arhufra bagi pajba kila pensnauru yangi habangi lek keleng nadu usnem arpo pra
ngin sedangken ban bishar ya pi kum ka parti pi trei kumno laga dain em bangindang alat biang pat haus nam lai pulai kataken kabangiru ngis ngotunat kum kinongelam bat kata ga jinglong jong upat ba ka jing snautu ga jong upat ba ka klem shuwan hi kum tu klem da don ga jing pinshai klem da don ga jing snautu ka jingmi jong the voice of the people party kadai namar baka yo I gi jinge jong ga jat benriu kadai namar baka yo snow ya ga jing ut jing gi pat ba nong song snong kat shabangile kadang ga jing ut kadang ga jing linyar ban yi I shisha ba ka jat benriu ka don happening ka jinge kendu mau siang ki pat ba ki ut namar ka hiar kayo kekot ka kai ka pateng kadon ka jing kerdo kam ka jing kerdo jam kadon ka jing sadin kidon ki jing duna hagi babon ki liang te kom ki nongelam ki badon ya ka jing kit kli ni kadau linti yau patba ni hikai ban ni pini yau patba balaringi kwa ban yo ya ka jing em kabakam ha laringi kwa ban yo ya ka jim kabangi olat haga kamai ka kaji kababit kababiang laringi kwa ban I baka kai ka pateng ka ji kan klan laringi kwa ban yo ikilat kilinti nagamanta ka kot ka khia laringi kwa ban yo I jaka puli ka babiang baraka dor ka bajem ka dei bek tang ka wei ka linti makata kalong makata kalong tang ka sinshar ka kadar ka bakui nilait namar kata ban pinsno tho iki pajba kumnu bangin yo ya ka sinshar ka kadar ka bakui ki pajba haga jinglong lui lui haga jinglong shida haga jingbam snow tho haga jing sha yalam bakla kila yahat bakla hagata kalyang baragata ka benta haga bidei baga sinshar ka kadar kim na snow tho ban pinshong nongrim kumno ban jit ya kita ki shakri ki ban shakri ki hagi santli ki snem lakalong ha district council lakalong ha assembly lakalong ha parliament niu I baga don ga jing duna haga jing snow tho jong ki patba dena marga ta daung I let keleng keleng ban pinshai sai shi sin ban pin kok bor yo niu patba bau patba udi ban snow tho pleng kasyong hanga kamnei ka tu ka bangi juang ngin la thau perthai ayu mangi ki patba ki bepi mangi ki patba ki betelat mangi ki patba ki bamtip ngim la lei em namar kita ki nongelam ki don ye ka bor hendai ka voice of the people party ka let ban pinshai ya ki patba ya ka jingedei ka jong ki patba ba ka sinshar ka kadar banong em ka bor ka syong happy ki patba namar ni em hagari sinshar patba dai upatba ubajit rangba snong dai upatba ubajit MDC dai upatba ubajit MLA dai upatba ubajit MP upatba udon ni ka bor banjit bat bantung ya unono briu lani ya kan no ka briu bakin long ki rangba snong bakin long ki MDC ki MLA ki MP bakin leyu bakin syakri ya upatba mudude upatba uba pin kubor lingba kata kabut kabagariti sinshar jong dari India kala pin kubor hai uwei pa uwei nong song snong jong dari India kani kabut nama kata kati kabor kani kabut kani nama kata kata ka ikhtiar ka dor jong kabor jong kabut kala man sandur ya ka lawai ke jong ki khon ki kti ki jonga ke jong phi ngila plut por namar kata bon tli ki snem hadin bangla job kum MLA na nong klam constituency house nam arajar pra on bangla runga ke jeli politics kumu samla ha kata ka por on bangla runga po assembly ngala ilot ye ke jinglong jong ka san perthai bat nga snothu
Baga politics kampat biang. Kadang don kam saka clean politics. Kabamut ka sinsyar ka kadar kampat biang. Kadang kam ka sinsyar ka kadar ka bakut. Day namar kata ka daw. Haga jingat linti. Ngala sedang ringkat kiwi kiri rangba. Yaga jing pensno tu patba. Yaga jing don kam. Bangin yo yaga sinsyar ka kadar ka bakut. Bad yaga tang ngala sedang narus nem arajar shipo. Ngila ya linti na dus nem arjar shipo ngala syak kento ngala syak kenno o ki bon ki knam ki basiat ban penduk mensim nrai namar bangat tip shai ngas ngautu shai klem jing bakala amdan da goi pat ka linti kabalaban lau yang ni usok kerdot baga jat menriu kai kendu usok kerdot jong ka jingduk usok kerdot jong ka bamsat usok kerdot jong ka jingle siliang kmat usok kerdot jong gajing sadin usok kerdot jong gajing penibor jong kita ki badan ka bor amdan da gawai pat ka lat ko ki pat ba ka balaban law like na ka sinshar ka khadar ka bakhoy ti kumnongin yo ya ka sinshar ka khadar ka bakhoy ngin yo tat anda upat ba ulas ngutu ban penenkam ya ka bor jong ka bot ka balong ka ikhtiar ka bala penkop hau shisin sansnem nama ragini ki arpo arsan snem kaladon kata ka jingbam snowto bat ka jingle sting jugi patba balai ki patba ki kelalong kumni balai ki patba ki le sting yala ka jonggo bot balai ki patba ki le thabut tang bandap rukom balai ki patba ki le thabut namar ba salia ladang am le thabut yo sha kenyap ngong pinum yap lada pim le thabut persyang pinum yap Hendrai ka don ka jing snow banga sulit tebut basalia yo don ki bakenya lada ka bakum kata ka rukom perkat ngempat long ki nong tebut ki bastat dena watangi late ban ong ki patba pidi ban tip ya ka jonga bor balada don ki patba ngi o arbanai live banai shwa collection upatba upni bor ya ki kartong habakiwan ya ki party lara PMI baikia yang ngam tre tap ya pi lada PMI pisa yang ngam jit ya pi ongi penibor arbanai lai banai hadin arbanai lai banai jayu nakita ki biju ai kiat aga por election jayu nakita ki biju ai pisa aga por election tang ban le ya kendu patru mnut balai mnut hapwat nong yalam ni bakata ka don ka jing snow to bakala jing pai ba kinongalam baka voice of the people party mila lau ya kata ka jing bam snow to jing pai ba ni pen snow to ken ba wat num pini bor tang arbanai shwa election pidon ka bor sansnem shiposnem sansnem pitung you are bonong MDC sansnem pitung you are bonong Emily sansnem pitung Yo abulong MP kini kimla balong MP serta Emily serta MDC serta poi ka sansnem kin hapwan chapi upat ba balong ailat biang yang asa sansnem haga jing shisha kidei banwan yatu kidei bon angai report shau upat ba manlaga sansnem pek hagini ki sansnem kiba pila jit yang ngalala banle katni nam taga bit ka biang jo upat ba telada mapi ki pat ba pidang ibit ka shong api la da pindang ailat biang yang sa sansnem upat ba haba upi shari ki kam bat ki jingle bat boy I baka don ka jing mentonong yang menta ngendang ailat shwa yauni a bangila jit sansnem magni ka baladep ndrei ka ka bangi ki pat ba hatong I jupet jing khen ngomta lawan ka por election kadai ka por ka ayom kabu bangin yo kabu mentate dangi pan ay yo bek namar ka don ka scheme no kot pan menta yo no menta dang jingai ka election de what mood bangin yo kita ki scheme no kot kat ka pan menta arbanai lai menai yo bek kadai ka kabu bangin shim kabu bangin pan ya ki jing mentoy lani ki jing dawa shimet ka jing ngiklet ban sandur ban pelong ya ka jela ka ri ka ba klan ka ba ruspa ban pelong ya ka jat beri ka ba klan ka ba yatli ban sandur ka lawai ka ba shngan nam ta gilong dien mandin namar beli upat ba uperkhat kumta namar upat ba ruang lada myo kumenta lanu pat nginyo dai namar kata ku kipat ba ngila plut por menta kat sau snam haga jingat linti ngila yat keleng bat ngila snow ban aingo you play bat ngi snow shngan ban
i baga judgment rio menta hakelengari kela siutu bat ia kata ngilai i lingba ke MP election ke beladap lingba ke MP election ke beladap ngilai i ba pleng mentau pat ba ola start oh ki parti he ki ang saya rat ka BPP ka don tang sangut UMLE shanu ni job utau BPP shani si jantiali AA kim don kin ko bakin job kabam lalong ndrei ka baca mo don ki MLE shani ki bala ko lupa mo bagi bala ko lupa bangingin job bet ya kata namar ngidai mangi ki babat ya ka sorkar ngidon kata ki MDC kata ki MLE om dan linti yau pra bon job ndrei ka bau pat bau la jawab ngila job ha baroh nyau teli ki constituency ha Giant Hills district ngila job don burom nangno kami kani ka jing job ka budon burom kami ka jing start ka jing shampang ka jing snowpo bat ka jing priang jo patba ya ki jikai ki ba mangi ki nongalam ngila hikai ya ki hagawai dei kum no ban jit yau tau nomi khmat haba ji nomi khmat ni haban bisharu amne tang ubriu ni haban bisharu adika party ubriu bat ka party kilong kum ki arliang joga pisa kapisa kamla ban bhatang siliang lada ka bhatang siliang pinumyo kanum yayo pinumla ban tit jing tit daga daga pisa kabamot ubriu udai banau babiang ka parti ru ka di bandon ka nongrim ka babiang upat ba ulatip ka ka nongrim jong ka voice of the people party ka nongrim ka jingi kalong ka nongrim jong ka sinshar ka kadar ka bakut kabamot ngem omdon jakaya ka bamsap omdan jagaya ka le siliang khamat omdan jagaya ka jingle bor omdan jagaya ka jingle buto hapo ka voice of the people party daga linti ka babet ngin bat ka bakut ngin shakri yau pat ba sakawai pat ka nongrim ngin numya peng bat ka hok long try ka jungi ka kendo ka shap ka yo ka kot ka kamai ka kaji ki mar po kendo ki mari ka spa ka mau play ula kurku yingi ngin ya kon bangin yo long try bat de mangi ki ban yo jing mentoy nagini ka jing kurku ka jong play kita gidai ki nongrim ki ba ka voice of the people party upat ba ushania ya ka voice of the people party namar udah snow ya hap ya kita ki nongrim bat nidon ya ka thong kum ka party baga thong jong ka party kalong ban penempat ban pen bhapat bat ban pen kala dur yang ni ka jela ka ba ka jingi nidon kam nomor ka ta ban sngotu hendra hekini ki sngi POE dan ki kertong leng ba ki lat pathai kubor ki ba persyang ban pen sngotu yu pat ba ban pen san ya ladi hadin bangi ngiladap ong ngala keren ni kini hapo yo musiang bapin sa isibon ki kertong independent ki kertong simet ki banya khlat lok sipor ba kita ki party ki jongki balikin hapan mi na ki party lagi snow ba kita ki party ki jongki kilong ki bala try hok nam tau pat ba kila don na kita ki party la sansnam riusnam balai ki hapan mino na ke party kani kalong ka jingkli ke bangi hapan kli kadau kalong bo pat ba ummanshu yakini ki party balai pat ba ummanshu yakini ki party no pat ba ulamat yaki kumnu ki sinshar yangi sansnam riusnam nyosnam menta kapamot mama kiru kila minjur bagi tagi party ki bagi judan kila feel yo pat ba kim simla la balai ka jing shakri yo pat ba kadainam dai pat ba kini ki bami menta na ki party kapamot kila dak ban condemn ho chisha ngimlati lesi kila banya kro ru mo na kinong penya ki party to si ailat yang ngan yele independent ngamlati ban penshayu pat ba junga ha constituency ya ka party kala sniu palati ka jingle juga party kabamot kiru ki minjur kumbangi ngi kren hagani ka por bagini ki party ki basin sharingi kila feel shisha blood mandala nang mi ki briu jom ki party ban mi ban ya kon independent ki pediang ya ka ka jingong ka jungi hendrai ki ong kumno pat ki pensan kumno pat ya kata ki ong MP ka party ti kalong tangkum ka uniform ka party kalong tangkum ka uniform ka syong ho briu hangi haga voice of the people party ka party kam day tang ka uniform
ka parti ka kemi ka kedup ka lum ka lang ka pinyat kalong ka yeng ka sem ka klan ka badan ki kendon ki babiang ka badan ka thong ka babiang ka badan ka nongrim ka babiang ka ba anam dan manu ki khot jong ka ta ka parti ki bala banyat man lene laj lut halaga jong ka jing sngo thu em kini ki kertong ki berpan tiket nangi ki sngo thu ba kimla banyat man on the kila job ki day ki shakri jo upat ba Lingba ka Voice of the People Party Kemla ban Lemon ban Raymond kat bakimon upat ba uday udkhot jong kata ka longying uban ailat likini kibala trua yaladi kibala ngak kloy ban kit ya ka kya ka shon jong upat ba ngin ailat yaki kum kita ki shakri ke jungi Henry ken haban ya hapo ki kendon jong kata ka longying ka Voice of the People Party kabala ailat yaki lari ki bakala lakut ka jingade ke jong ki bo upat ba lakut ka jingade ke jong ba ka party kata ka day ka bangingi ko bau pat ba un snow to bau don na ka ba kum kata ka longying ka ba scam ka ba klan ka ba don ki nongrim ki ba scam ka ba don ki ka thong ka ba shy ka ba don ki kurkom perkhat ka ba bet kini kinamla bale try kli kin hab ban pendap hok yala ka kamram namar ka tarangi jukin tu iki kertong baro haba pi let show pat ba snow ba wat jukular kle bi larang jok mga nganlek kumta ong bay laro pat ba ibit ban shenya ngala yang naga parti BPP ya ka ka baga parti kala bu akhmat upat ba kum kamat jingkular ya kata ngin pendep kum kita ki shakri jo upat ba kata ka dai ka bagi ngi kwa upat ba un snow to kata ka dai ka bagi ngi kwa ban penwandor ya kata ka sinshar ka kadar hakane do ri ka ji upat ba ulong halor Denmark kata kala ong ngi ka Voice of the People Party ngin penslur ya kata ka VIP culture ka rukom karukom don kerdan jong kita ki MLA ki minister haba ki yat maki don ki nong pahara kabolong penban ka jing penwit ye ki patba nong let nongan ka bakum kata ngin penslur namang ngidai tanggi shakri jong patba kai ka bangi kmilinti upat ba kalong habang ila shakri hok habang ila le hok upat ba on syuburam mingi kalabyang tang maun syuburam kalabyang wat banong sarung yom dan kam ong ba lanima kalabyang ngim da kwa buram kong kita ki shakri pat ba ngi kwa ba ka jiga buram markaliang ni buram mi phi kum ki kanrat ki jungi ki batung ki badan borban tung ki badan borban bret ngem don borban kam try ngai ka ek balong menta kita ki shakri ki ba upat ba utung sisin sansnam ki le try kli halo upat ba ki sedang saka berngem briuru pam kersyan menta uni MDC kandidat nganom ice cream ya pa ngan sapit kaya pa kum kata larangi ki pat ba ngi dang ting ya kita ki jing berngem ka pni bangim pat laj lot na ka jing syate mrau ha ka jing mut ka jing perkhat lalu pat ba usno thu ela ka jong ka bor are dang thung mangi ya piwan berngem ngi menda satang lai snama ka sa ka por jong pi da kan mau ngin bret ya pi ngin thung do way bandai tang kata andalawan way batmai ngin kelilut ya ki kambam sap jong pi ngin map ta kan udah pat ba ubaka Voice of the People Party ka kwa ban penlang ban wamra ha kan ka jela ka jingi ba no pat ba ubala pin kok bor uba so thu ela ka jong ka bor umdai tu pat ba ba syukwa le di sha ai hayong kurtong umdai tu pat ba ba syuk kwa bamja ai hayong kurtong umdai tu pat ba ba syukwa le di kiat am kan mau ngem don kam na pi kurtong piduna baisa ngen ai pi nrai kan mau ka kamram ju pi ban shakri hok kumba pilawan pan ya ga jingkar shani kata ka de ka jinga linti ka ba Voice of the People Party ka ya kata ka de ka jing kwa ka ji ban pin ku bor yu upat ba omdon banting kumbala kremene do way ni ki kartong samla yoman mi Maria syapang kata ka kintin bangi snow syapo gentils bangin rule tela snow kum Hitler langsung Saddam Hussein kum kata kam jidan satai kani ka bot kani ka hok ka jongpi amdan manu bala ban kini ban khangla dia pi ba pin penan kam ya kata ka bor ka jongpi ka hok ka jongpi tenama kata ka daw kum no pin sha te
kum no pin sha ba anom ala dia pi ba pin lek hang tai hak kendong ban jit yo ba ka min sim jong pi ka mon agini ki sni agini ka MP election Sekitan West Kasil sa bangawan na ginigisngi. Kidan giba ito nga. Kiyang ba te ngilingo atapi. Hagan ni ka kintite ngidalango o ka day sisha ka kuti jong ublay pi. Kabayat ringkat bat ka voice of the people party. Mundon mapi kitu ki jakash snong kinong kindong. Kiba pi pimpat poy. Kita men kimday giba nang ban pek YouTube. Kimday men giba nang ban puri kubor. Hendrai ka mensimpra kumnuti ka rung. Hadu bau kun wong ai mei. Pek semai nganga de nong elam jong ka NPP. Pin hap kersian be ya ka NPP mo mei. Kata ka kami andala de ka si tebut. Shwaban le tebut utau kun. Ubade ulidar jong ka NPP wong mei ngapen ka mo mei. Wat pin le rahan yang namar nga de nong elam NPP. Tep be ya ka NPP mo mei. Itai kimi yung an im sa tang ka ni ka election te kun. Ay lahat yang abangan tep yu pra abangan hun ka mensim. Kata ka di ka jing snow po. Kata ka di ka man like lot. Mdan mano balaban kang. Mdan kami, mdan kpa. Mdan nangalam sinang. Mday mdan mano balaban tu. Ya kata ka hak ka jong pi. Tenamar kata ka tao nga kintu. Ya ginong siyang sinang hang niya po nartiang constituency. Hang niya po wajir. Haka di ka MDC election. Mi banlet ban peren kami laga jong hok. Wat siya inuno ban kang. Ya ka por ka jong pi. Lada don ban kang. Pene. Don na yung banut ban peniap nginipi ya kata ka por. Dan yang menurut man ketakti haba piting ki penting pet yung mersiang ulang kumno lada pi kendo yung mersiang aklau on siri ki bingat kuman kenrup pitang surat ada kadin jalang miso ka khamat te kenau kidon ki mersiang ki ban penting ya pi ndai lada ki sutu pa penting kinum nur ngasi kwaru banong ngitip badan kikla dainem baru ngitip badan kikla tama ngitip ru badan ong kinong sekla ru dainem telah dadan kikla nginglong kinong sekla upat ba unong nong sekla bamdai banting namaring kadai ka hok ka jongi ngem artatien daga jinggasan jo upat ba nginyo ban bat ban sinsyar hapo JHADC kumakalong menta lingba ka voice of the people party ngakwa bani thu yapi ki bay don na ni ka por kinmau lingba ka voice of the people party ka Jainte Hills district menta kalawan dur biang bat itnat pinong kumno kumta umpat ya sinsyar la day ko bala pinitnat balengong kalau pinitnat kibriu hadin bagilayo ya kini ki kertong jong ka voice of the people party kibania kon bat ban let support JHEDC ki show bit lut baro nganong ipi syak hasil kelenggeri kyong ani ngimtip bah gentils dang don mo kum kita ki samla kibadang ikut kibadang isuba kibadang ka kerdan puli ka babiang kibadang Padon ganono ka jing tobre namar habay kren ni ka gentils kung makren kini ki MLA jong NPP kung makren kini ki MLA jong UDP o sa gentia te klempi samnong ima mdon shu gibriu ki babha mdon shu gibriu ki babet mdon shu gibriu ki babiang ngidang bun gibriu ki babet sa gentils kanong ipi ka election MP kaya tu syai bau pat ba sa gentia udang kot udang sur udang bet henry ula syusya alam bakla hakini ki katu kat ni ki snem bat kini ki MDC pementaru kitip ki ongem lali ai mentah untrei upra ki MLA te ki MLA NPP ki badan mentah JHDC ki om lali ai mentah dang trei upra ki ong kumno election padet pi ong trei upra mlong shu last no tho barabor katni por Christmas katni por New Year ngalalut artolak nomor buat pan by Christmas by New Year minta mdon nuan pan tang silak dunaru ngampat lut kata kena kijing stop jong ki pajba ki jongi ki bala yo jing hikai ki bala snow to tang ba pi ai hi te pidap satu kabut tahau pra den mata sai shi sin ni kintu kum kinong elam
tongin kinmau hadu baga voice of the people party kan yo ban bat yo lakam jongga sinshar ka khara nganut ban ong hangni kumunong elam bahakli do jongga party lada ka voice of the people party ka sinshar ya ka jela Meghalaya haki sansnem ngem don kam ban lek kan barsu nam ta ka sansnem ka banwan upai ba onyo i ya kita gijing persang gijingi kumno banwan ra ai ka jing songsok kumno ban kan tiu ya ka yo ka kot kumno banwan ra ai ka roi ka par upai ba un snuthu ya ka jing shngan bonun i ka jing kermen ngam ong ba sansnem ngila ban pen kala kongpong ngam ko dia kata mereka bangat tikna kalau upai ba onyo i ya kita gijing persang ke ba snur ke jingi sansnem ngem don kam banwan pan jing kershan upai ba hiun ong em ngilatit ela ka jong ka kamram dan don kam ba pin peteng ban syakri ya ka jat ben riu kata ka di ka thong na bangingi bu ko ki pat ba bi jonga namar kata ka daw ni kwa ken balai ka voice of the people party haga tu ka jingalang hapo bangilo hapo kanduli namdong bat sanaro ngala kren ya kata ka jing pin i bor jing ki katu ka ni ki dor barsnong sagadi ka dong ka than giant hills uto u khubor ni tu YouTube ula ai ka kitien ka bakham khor haga jing sha kam dei e bangga da berten ndre tu YouTube ong berten social kai ndre ngi shu maham ba ka parti kanum sha ya kanu kanu jing persang banyuro ya ka hok ka jong pat ba kadon ka ai ni don gini ki candidate ke jingi ki balasta ngange kini ki candidate ki balasta ki bangila sei lar kim not ban khanglat ya ka bakum kata ka jing persang ban lebor kim palong ki babet banong kita kinong elam ke jingi namar tarang ngange ka parti menta kala perkhat ngila wat jing tip namar ngila i kala don ke jingi khubor bagi don ki dorbar snong ki balarai ban penyeng yuta haga jingsha ka kamram joga dorbar snong kam dei ban longkumta ka komiti snong dei ban kier na ka bakum kata ailat how pat ba baun jit lada ka snong wai jer kamon yu a e pat baun jit yu a rekam dei ka dorbar pat ka banong ngin penjob yu a ngin rule em kum kata kam dei upai ba un le ban thep ka bur kata ken kadai ka bangi ki kwa ba ki pat ba kin snutu namar kadai ka bor ka jo bala pin ko bor hau pat ba bari ka ngin lek teleng kleng nawangi da kwa ban pin coach shisha ya ban pin coach shisha ya ka politics ha ka ne ka jala ka ji bat nganget ki pat ba ki ui link ba ki YouTube mo habadon kinu ki jing persang ban pensu tu bakla yau pat ba kidon ki channel kidon kita ki YouTuber kiba persya ya ka voice of the people party kiba thap kamang hangno banyo dok song hangno banyo lat ban kerwit iti arden banyo lat di arden ngatrai kum gitu ki ngut imru iman nawar balai la thap kamang tenamar kata ka dahaw pin i shibun ke hindre nganong ipi pemdon kamban khuslai wat pen snap namar ga jinga linti nganga snow to aga jinga linti umla ban ya ta ha linti ka babek ka babiang nya ban ikendu igi khoro igi khoram nya ban ikendu igi jinge nya ban ya kendu igi jing shat kala hindre kum ka party ni ko ban pen bet ya ka linti ya ka jingi denmar ka ta daw ka party kala pelat ya ka to ka kot kubor kabaong baka party ka tingkai haladi ya ka bor bakala ban weng ya kinu ki candidate ki bakala dep ai tiket balai ladangi shem ban ngilap bakala ban ka jingma ya ka party lani ka nugo ka jingsha pentho bria ya ka party ya ka tangila ban kren hendrai ki don ki kot kubor hadin baka party menin kala shime ka rai ban bujlino yau kortong uba kila penmana nang tay na nong ston kila don ki party o kila don gini ki news channel ki ba persyang manong pek haba kumni mano ba bakla mangine bakla kata ke PPP ne warden la shet shisha ndre nganong ki bakla tamangan sa pensay han nong ston haga kat santri ngan sa pensay ya kani mangingi krem bakla ki kita ki news channel haga rukom ai kot kubor kabadon ga jingtmu banyalam bakla yau pat ba mereka kemudian kami pergi pat bak mentah. Bila abang pat yang ini ki kubur, tang pada pensong nongrim wat supriang baik. Wat supriang baik. Ngakan mau kumai lap yap yo bak HS jelah. Habu keren aku ke jingalang pat bak.
wong ko kipay ba kenal pidai ban start apa pipuli ki kot kubor amaro kidai ki kot kubor nomor bundu kidai ki kot syukur balhaka ta kapor don kawai ka kubor Meghalaya Times hakata rensan baukuran uiu Meghalaya Times ong lanyo Meghalaya Times kawa peni ki don ki jingtho ki ba ki patba ki haban penchong rem dai ban sungai kum ginoyalam kum ka parti ngila persyang shisha sanpo prateli ngirai balai tiket igi briu kam na don tan ka jingki phalo lada de kiwi ki parti ngathai ka kenrum kenram ka jingbam hun ndai hang ningi snautanat haga parti ki jingi namar bala bon ginong apply ngila kulmar kum kita ki noyalam juga parti ngin ayano katni sau sangut nriu nyo prangut nagoi constituency katni ngongin hak ban leye tongin tunjuk menta yakini ki bri ki ba apply tiket tongin tunjuk namar ngila dap ong lupa na do ka singining kong lada pipinya so bat ka BBP tang manyo tiket naiwan bat ngi ngila dap keren syai kata ndai bengi keren ri ngila keren syai lada pi wan rung bat ngi tang namar ba pi kwa ya ka tiket naiwan rung AMP ngi kwa namar ngi idei tangkan ikan nongrim dei sang tangkan ikan linti ngi kwa bani trailang bangila banon ra jingkala mdei bengi kwa kasyong haka parti lar ka ibet ban ai tiket yenga ka biang lar kam airu ngani bas no tunat kalong habang lek chikani ka dong na tan gentils kiba bon kitu kiba apply tiket ngawan min hagani ka min sisni support kanduli namdong bat sanaru kidon kiba apply tiket lang nanti na po kanduli min sngat nado tingshan krem nang tau korbar singkon kini ke don ringkat bat kani ka kertong ka bangilarai kani ken ka peni ya ka jinglong rangba ka basisha ni ko ban tinju yaki hato ki dei shisha ki rangba ki basisha ne ki dei tangi basukwa ban shim kabu tangi basukwa ban shim kabu yakal air jonga voice of the people party hangni kani kalong kami Lakshmi Pdi kaba apply tiket nang ni na po kanduli nongkro mudumai nongkro ka apply tiket kamyo andre ka ka juban lak namar ngi kum ka parti ngila shim ya kata ka so scholar hapding ki taki candidate ki ba apply ngila ring video ru iki kila kular balar yo nam yo tiket kinum ka parti namar mde bikiwan tang ban yo tiket ni skotnat don kum kini kiriu kilong kami kiba peni shisha ya kata kaminsim kaba shisha ya ka jinglong briu kaba shisha ba shisha kumangalaong nga klemyo tiket nre ngandon bat ka party kiwi ki party la de day kumbagalong hangi ba apply san rengut ngatrai la mi kenhun day ke jing start kadi ke jing champang ga jing ikinong ilam bangila ban te la kami kita baro bat kumbagalong ta like no highway RA constituency ya kata ngimla kumbalong hapo kanduli min snap don kenyu bal apply tiket ubla dek ban kular ubla dek ban soy kita ka so kular ndai bumi anta bani hele tiada yang ini kinong elam pidang nur ban syukur imim pej laya soy pidang nur ban mi pertai ani kat notam yu pat ba hadir abut denam dene namar kata katau ngila le yiki ngila shimmi ki sin jam ki bapaka wala kata arung ngim kam bangilong ki ba janai na dong sedong namar kata tri kam pat ba lani ka long briu man briu yo bakala hang ne tai ukna school ubla minot ba uba start ba bon unumla ban yo shispa na ka shispa denam dene kendai pupra leni kendai pukundai shispa na ka shispa kamyar manlap manong tingiru ngimong ba shispa na ka shispa kalapyang kata ka jing right ticket ka jing la bandan hang ne tai namar tangi bu yo ngi shem yo ngi lap bagadon ka jing bakla jing bami i ka jing ni kumya ilat ngim yo jing tip dai na kata kadang ila bu ken ya ka tu ka rai baka party kan tingkai ka taga bor but nagi san popra dai tanga ka ka constituency bangilap bagadon ka jing pair kabadon ka jing ma kabalaban up ya ka party la dengi yat seprang bat utau kortong bangila rai ningkong ngile ya kai baganum don ka jing ya ka party ngile ya ba kita ki nong shun ka jing o ki ba snosi menta hanong stoin dai ki ba persya yangi ndai kita ki ba snotho ya kata ki ba kersyani nomor kila snotho o pleng la feel ka plan ka jongki kinang perkhat da kumui ndai kinum yo la ngim don e banong yu to kortong
Hendrai ki plan ka plan je kita keep up persya ingi kalong kumno bikin trap ya ka voice of the people party. Hendrai kumma kalong menda naman ngi don ka jingshane ka ba scam hoblay. Wat la ngi la bakala lesi. Wat la ngi la ngi kemyo ya kita ki aka ki ba ngi nyu lupa bakan jagam ta. Ublay ubangi syakri, ublay ubangi ngi shane u play linti bahaka por go biang ngendang laban penbek ya ki aka. Mar kata ko ki pat ba. Shane hangi kinong alam jago voice of the people party. Nganong ipi nga ngalamat sibon ke jingat linti ladon kibuan ban thong yang hakan election ke baladep ladadei briu banga buat spa leni kwa spa ngandang long hiu MLA ngandang long hiu president jago voice of the people party harengkat ke jimentoy ke bakrawi kinong kersyang ke jonga bat yale di shimet rem ngalajit bani khun persya OM ngamtre nganum kenria nanong krem constituency nai persyang banong ban kenria nanong nganum kenria lada fiwan tong si hajar keluru ngamtre ngamla ban syet kelai upat ba namar kata ko kipat ba ngajuong balai bi persyang ban di ledi tang sipau arpo wajar for election lada ngakwa ban di kipat ba ngan general di spa ba di hajar kelur rega soban aingo iblay ubala busuk hapo jengai ka mensim bangan ya ka jat mere naduk bangadang kena bat kata ka mensim ka jengai haduk menta kadang rehem kadang kran nga ap satang ya ka por ka bau play on play linti bangin don ka por ban pen betlut ya kini ki aka ki kenrum ki kenram ki jing bambyang haga jingat linti bat kenma wan OP kani ka election MP ka bladap kamdai ka bakut kadai tang ka basdang kombodon gibong o kadai tang ka quarter final dan di bawah ke BPP kalau job ke quarter final, kini ke MDC kini ke semi final, lagi job kini ke semi final, klempet kendra ke final. Kata kalau ke jing shisha, ngaskoban menjur ya kata ke jing penyesrim. Bahkan ini kini ke semi final. Telah ada ngimpat lah ban job ke final, ngimpat lah ban rakop, mah. Ngila job kayaknya ke quarter, ngila job kayaknya ke semi, lara ngim job pat ya ke final, nginem lah ban rakop. Kabamot la ngimpat job ke final nginem pala ban yo ika ta bor kaba shisha ban penwandur ban tray hangan ika jelaga jingi ni don company Asia don gibo nga barden license bangin ailat ika MDA bangan beteng te la imat ton kam ban penklem no mau to la do play linti ngin sepe ndrei ngin hap up itai license satar ni hap ban shong satar sha satar pembalang ingi ke MLA jong the voice of the people party ki kanglat lut iki kampere watang men repair surok hapo nong krem konstituensi kentre menta ukang minister kakang ga sarkar mudur tang men repair balai namar ki ko abu pai banong krem nong new MLA ubamla banon ra karo ki partang men repair surok ru umla ulik kerbe kelenggeri ki ko abu pai ba ndenga ongi ki pai ba jit ayu pi ko ban penem ya ga jat ben riu ban dai ga jat ben riu ban pen scam ga jinglong trai ga khndo ga siap ne phikwa surok rong kumbagalong kini ki surok rong ki bapi keleng kani ka constituency kamdai banong banga kwa banon ra ka ro pa kadai ban pdio kam kontrak gitu ginong kersian jongki kadai ka ai kam ai jam ya ki krem perkat ya ka jing ya ka kamai ka ji ju bare bare ki krem perkat ban kentir ya ka rak karyang ka yo ka hat bakan he nrei ban ai kam kontrak ya gitu ginong kersian bak ka bakham smusi le kalong ayo jingtip bakita kinong kersian kimdei ki kontraktor ki basisha ki dei tangi sop kontraktor jong MLA kum kata kaja lana pikwa ya kata jiat mapi ngi ko ban penerus pa ya baro ngi ko aban kentiu ya baro ngi ko aban keli ngi ko aban tau kala kalenti dangla bangin penerus pa dangla bangin ajing kermen ni kilong ngi kilong sem larga sinshar ka khadar kala go bukhoj ngamla menta ban let money banyo ban repair ke surok banganum keren su nam ta ka jat menrem onam dan menu pelaban set ke sentur jonga ngandang pensyai ki pai ba naga sni tat hadu baki pai ba kenda smutu ya menta ngamar datin
MP election yo san pausan tam naga shispa kinong tebut hakasi jentia minta ngi bu thong bangin yo nyopo person ani nyopo naga shispa nagi nong tebut hagani ka MDC election balay nga bu thong kumta nawar shibun kinong kersian kongres ngalai kendo kyong barden to tangi ka MP te ni ngi bla judon ha kongres te ni so kwa ban pha hi daga kongres fi Delhi MDC MLA ngala de rai lupa hau pra Tinamar kata dan Shibon kinong kerjaan kongres kibalay don ringkat bangi dan Shibon do ki Patba kiba seng rulum shisha na do ka donut kibala kibala snow to playing ngila sha shit kala gini ki seng rulum kiba ngi jushane a baro shikata ka seng rulum ka ba shisha manta kan dei sang ka BPP gitaro kilawan man ai jingar shaningi namar kata baling ma banyo nyo po naga shispa ana inok tebot hagani ka election MDC ngenyo but mangiru kum kinangalam ngila dapan kam try lupa baga BPP kan sa shimno yaga jaga jong gi seng rulum Kiseng rulum, kibamdan ubud lum, ka parti, ka keren persya ya ka sorkar, UMLE jong parti pat ubari minister, uyaro sorkar habakumtan su tuayo. Ka parti UDP ka persya ya ka sorkar MDA ki babun kimat kata ki MLA UDP ki balong minister pat ki kersan tenge ya kata ka sorkar ha bakamta don jimut banong parti de namar kata ka daw ken ki saong haki ka parti ka dai tangga uniform ka boy of the people party ha ka parti ka ong gabali ki MLA ki MDC ki ha balong gabali kata ka di ka bor juga parti namar ka parti kan kren ka ikaw pat daw kwa Kaparti kan lege ibu pai bau trang wang not kumangila kular. Del makata ko ki pai ba. Tong ini sya shitam. Kan mau na mingi kinong ila maga jingdoi. Bau play un kersham boringi un play lenti. Kumangiru ngi dry nagapor ban ngi isha baga ketiga jong play ka ya haringkat ka jinga lenti ki. Ngim kam try bangi di ki bahok. Ngi long tangi nong pop ngi duna ngi trot nrei. Ngi khun ban long ki bahok. Ngi khun ban lat ni ki pop. Ngimnget banong kat badang im haperthei ngimla ban lait ni ke pop naman rayap le telawan sang ka jing bishar dan yalak syuk sunun telayap haplait ngadu badang im hi temut hap yakun hap yaksar hap yaki hap yale doyap ban lait ne kita ki jing trot ki jing duna jing iparo kom ka parti ni shania namarta hagani ka jing sta jo pai ba ubangila hikai ki bat ngam atetin bangin job don kiri orang ba naga dong ka than gentils kyong barden kular yang itang gawe okay penlim tang hapok nartiang shwa barapok kliriat namar kini kidik ar kibangi ngimla sa asu ngong kilalim lupa mlele patba uskem but the voice of the people party what kusrai upatba on sapni ka jawab dang don hadu menta naki Emily ki minister NPP ha gentils ki badang can be you patba ki badang baga BPP kanum job tang sisidru pinget hana kanum job tang sisid upat ba ula penikat tu haka MP ru imat kimpat nga tang post tang san posan naga shispa kimpat nga ngin nai sendon nyopo naga shispa bakinda kenmau sendon hadu bandakut kata kajing syakri pat ba ka jongki terima kata haka ni kapor ka momenta na where if ki pat ba let's laki yingisem wat nam don kendiat ru ka jing artin wat pen snow yagi kubor gi bapersang banyalam bagla bau ba arden ba kumta em ngi kum ka party ngi don ka team ki nong seng jonga party ngi don ya kata ka jing snow tu kumno banyalam ya ka party ngi haban ya kita ki jinge ngi haban ni kendu jinge haga jinge lenti ki jingi ndai no ep kum ka jinge lenti jonga voice of the people party anam don kiwe ki party ki bala ban kot watang arpo persen ru naga jing janai haga jing troy kam ga jingi ngila dep sailot sampu pra ki candidate kita ki party ki bakam try begini ki party he begini ki party rem hadu menta kim pala ban sei tang palat lai pusam ngut ki candidate habro artli ki district council tenamar takadau kani kadai ka bor ka jo pat ba tementa sak tang kindiat por kindiat snem ngin poi hakata ka thong ka ba pin kup boring namar kata wat sha ba pin kum bakalano hakni ki jiat lenti ki jipi yang stem ngiru pimat ndon se bawan ban persang
ban pen bakalah no ya galinti gejing don si bakwa abu ba arden un kedat no segoi galinti don shibon gijik persang no epi andai ngi snoto kumnongan shat kala yuni upat ba bang igi long kemi kibon ban shat dengan mensim juga jeng kermen kiba pet shangi bangila ban le no tegi long ying long sem gi jongki nam tegi kon gi kti gi juki pimot chano ga jeng etip lam jeng ikan don larangi shat no ban chupen shat ban chupen da komem nyenam la ban shat ya piu pat ba dan lele rem ki dur khmat kiba du jeng kermen ki kta ya ga jimut ga jiperkhat ka jungi kum ke nongelam dan lele nyenam shat ya pi upat ba tenamar kata sai sien pa iwan hagani kapor ban pintu jor ripi to koma pil ai ke jingle shan ke baklan wat pin snap wat do men si ma ba pi shabret kar kombret gi kishnong gi thau hagani ke jing pia constituency kabalai thamula ngale chapo sanaru tiong ka sanaru kahap hapo kanduli men snap habya ling bapat na pren yadaw kabahap siliang mentang kani kadai kabarasyu jam mendai syu ban syuyat kabamot bagi kertong kin haban jam hagi constituency nagaway ke constituency syagaway constituency dan bak ngingi yo ki kertong ki slim ki sting kila ban jam bet negini ki constituency ban kertong sngat tela lae lahapan jam banyad mlong syu kumno pinyat lingbaka preng yadaw banlek sesanaru hapsu jam mau katba balai kumni namar ki mot bakat tu gadi ka baklan pra man gani MP Bradley satai kimti bo pra une bi pra kat saba brad ready upra uban pe ya pamsat upra un pe ya jingdop upra un le un pe ya ka jingle abor jong pi boro anda ka voice of the people party kan sinshar hagini ki discouncil kan penbet lot ya gini ki kambiria ki kam thamula jong ka sarkar NPP ko ki pat ba namang ta ya wadong nang ni nga sa pagres ta pidon hang no syukan mau be yaw pra aga sing tabot dan bo nga ai ba te tu pra uyong bung tu pi te klumar tu pat ba ngong ti bu pra balarim te katas nem tu la pringen kusuele se kata ula kem pringen la lai snem tam te lai wa te pra ba khoi mlele dadi pra rim nei ubala skem bala pring lete o kabala so sat banong ban pin sniu de nga kentu yang ini le nang ni sakmat banang pen khan shu ya kan ni linti ke bangila jir bangila ya te ni ka por ke pamenta tong ini perta edau nagam tagi long den mandin nagam ngi perta ya ka sharp ka jongga party ni yang lang ban ni kinoyalam jongga voice of the people party ringkat bagi noyalam jongga voice of the people party ali ni turlang kham sheri shakmat bangi ni perta kanang ba kanang wit ke linti ai ni perta jam ni perta edau ni perta erniu perta pinsem ya ka jimot ke ciperkat rem jingle ran yanu ino ngalarai dongkat balong jakat baja ngan ai ka jingashan ya ka voice of the people party la kalong nagamta kani ka MDC election kumbala kershan ka MP la kalong nagamta ka MLA election ngendom bakala ngen pinjok ya kani ka party kita gibran sate lagi jang men sim jo ji ka korlang shani kali hiarlang nai show kali tu ka men sim jo ka jing kli ka men sim jo ka jing skokya nam dagi long ge mandin what I bakan pinshong ni aga ju ka jika ni one lang shani bangine perta edau bangine kwa begini di ketong di bangi penyeng lalu Umar Shanmor Klaus Roy Yuani Dr. Sabli Unihemea ini ban job jambrum hagani KMP election but baru alpu kundai nak alpu kundai ini ban job dan ibu ingat baran na alpu kundai kan lo community ban job mau alpu kundai te baru alpu kundai kan ngerti Haba MP election yang job nyong nak nyong ti lang ayu ban job alpu kundai nak alpu kundai dai ni yang job alphandai naga alphandai hagalik MDC hangta wa ongshu bangi prar ne bubik pisa ni de basta mandan mapen so ko yangi kira shim kabu yagi jing noi giji ngang itang gani habang ala ya nenti yagi para prar na ong para namar ilong shipara
ai tanggoi I para penar keji ilong sisur sidor nakatalo la sim kabu ya fi paro si kata meringi nyenum sim kabu ya kan ke jingong ba sisur sidor ke jingong ka pek ke jupi nyenya lam hakalin ti ka pek pa ka bano ka jingerman nam ta kilong din di mandin ke sunga ke jupi ha kan ke pori ne patalang ini pertajam kenang ba u Emily Jong Piu ni Oslo kem tolak na do matagasi yo sure ngalale ulah trenu pra ngem day ban Britman sim ngem day ban tolak bor ringin sutu bau pait ba ilaban pendek yeke paro teknik por ngene pertalang mani inalam hadari ka por ka shop jaga party to lo pra ngi ine kum ka chadriu agini kisi ke bamata ha pra sai shisin ha pra Kumai Shimon Ubren kun kuilbi iwe paiwe. Kaji kermian shana mentah Iji sadin indra Bong maha udah Badang Maisha neha udah Benya berkari benya laga terbaik Inong yalam yala kari lagi pantun termai Pasiu pada mentah kacak bendera ya Wajib Napina panah upa Lama lindra upa Ini teri.
dalam Henti untuk diikuti kari Upra, upra Kacak benrokan den Dan batin hon Ya takon say Oda upra inshin Kong den kong na ha upra Badan bana ha upra May na ha upra Lama nga ha upra Maisha may ha upra Rana rabay ha upra Minsan may ha upra Bintay hari ha upra Kong dan kong na ha upra Badan pa na ha upra May na pa na ha upra Mangin ra ha upra Halo, baiklah saya bahagia yung lagiri. Baiklah saya bahagia yung lagiri. Teriak cerut. Benya lagari Benya lagatin bay Imang yalang Yalakari Lagi konfirmai Tansyu Bagamuta Kacak benrolayang Wengi siseng Pun leklah Jite haknya caka Kong dan kong na ha upra Badan pa na ha upra May na pa na ha upra Lamangin ra ha upra May siya may ha upra Wala may ha upra Minsan may ha upra Bintang hari ha upra Thank you.